Khublei shibun phi paralok baroh ba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, kyrpang eh ïa kito ki paralok kiba ju sngewtynnat bha ban leit peit football hapoh madan shnong New Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Te lashai ka sngi ka la dei ka final, ka final lashai ka sngi ka long ka jingïalehkai kaba itynnat bha haduh katta katta, ha kaba ki team kiba rung sha ka final ki long ki team kiba khlaiñ bor bha, mar ïa biang bor bha. Te nga ngeit ba phin sa ïa wan baroh lashai ka sngi, nga kyrmen ba phin sa pyndap ïa kane ka gallery ba la shna da ka Sport Club na ka bynta jong phi ki nongwan peit kai. Ka mut lashai ka sngi phi dei ban wan baroh ban wan kyrshan ïa kane ka jingïalehkai, ban peit ruh ïa kane ka jingïalehkai, ka long kaba itynnat bha namar ka dei ka final. Te mano ban rah lashai ka sngi ïa kine ki lak ha kaba ka total prize ka dei 8 lak. Te mano ban ïoh rah ïa ka champion. Te lashai ka sngi ka Ehryngngew FC na Shillong, East Khasi Hills District, kan ïakhun pyrshah ïa ka Mynjurlang Football Team na West Khasi Hills District. Kine baroh artylli ki team kumba phi la wan peit kai ha kine ki jingïalehkai ba la dep, khamtam ka semi final, ki long ki team kiba khlaiñ bor bha baroh artylli ki team. Te ngin ïa peit mano ban rah ïa ka final lashai ka sngi. Ha kaba kane ka jingïakhun lashai ka sngi kan dei ha ka por 2:40 minit, 2:40 janmiet. Ka mut ar shiteng tam. Te lashai ka sngi 23 tarik, bnai ba 5, 2025. Te lashai ka sngi ka jingïalehkai kan sdang beit ha ka 2:40 minit. Te ka bai rung na ka bynta jong phi ki nongwan peit kai, sngewbha sa siew noh 100 tyngka. Ïa kine ba la dep ki shim 80, hynrei mynta kin shim noh 100 tyngka namar ka dei ka final kum ban ai rap jong phi ïa kine ki nongpynïaid ba la pynïaid kat ïa kane ka tournament kaba heh duh, ba la kot ka prize duh 8 lak tyngka. Te sa wan lashai ka sngi, kumba phi tip ïa kane ka tournament la tip kum ka Open to All Knockout Football Tournament 2024-2025. Ba la pynïaid da ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club. Te nga kyrmen ba phin sa ïa wan baroh lashai ka sngi ha madan shnong New Nongstoiñ ban sakhi ïa kane ka jingïakhun final hapdeng kine ki artylli ki team kiba radbah, ki team kiba khlaiñ bor, ban ïakhun pyrshah bad ban wad ïa kata ka nam jop na ka bynta ban khur ïa kine ki lak kiba heh. Te tang kane, khublei shibun, ïakynduh lashai ka sngi hapoh madan shnong New Nongstoiñ. Ka jingïakhun ka long kaba itynnat bha, nga ngeit ba phin sa ïa wan baroh. Khublei shibun.